Kitalong kibabasa ya kadam mo plang ter nalu wa tengar wa yo bat kiwe mentajan baro kilaring ter khonglut nakadaw ko jingshit kerang jong kesengi hakini khindiat menai baladem layu iru bakitei kitalong kum hawa tengar ko kam tu su henrei kala sulang haju lani jau khindiat kat ba kisolong jong kapat kipau de kimau lani da kisiam habap haipat siya katulong jong kawa yo hangni layo iru bawat laku kadang don katu kat ni henrei lada ka jingshit ker ang jong kasngi kadang beteng slam bakiniru kinring terkhonglang Ngatrai hakini ki kendiat sengi babon palang kantame kinong Shillong ki bayo na ka Greater Water Shillong Supply Scheme ki tlum ki ot ki hapan thit ki ong ba ka PhD kamai baha te teng ka PhD dara ka pelat pat ka PhD tu don ki ding nomor don lait andre menta ka singi ngako apan pen ya pi daki ban pen sakhi hi daki mat lajong bat ban pen ya pi lengba kane ka documentary ibarit ini kubor ibarit ba ka daw ka barat ba ya ka jingker do sa Shillong kade na kane kade ka wa tengar kabadai ka main feeder wa ka bapendap ya ke Greater Water Shillong Supply Reservoir ka bang yong kadam te haba natulong nadanga ong i camera person jonga ba in pan kendiat ban pen i ki pat ba sana natulong kane kade ka jingker do te hadu kano ken ngin knum kami mariang ru imat kala le ben yingi mengiru ngimnang banteng kaya kom nakasakadaw ngisa kut akaslum kakenhun jong umau por ha kasngi palai kala yo ru banyak keren bat katu kat ni kinong shong shnong ki blapen pau ya ka jing sngus ir ya ka ni ka jingreng terkhong gensan kitalong kawe na ki jingwani kan lu jungi kalong hadien bangi tip ba radon kata ka jingi ut ka jing nam jungi trai snong ne baru itip ba ka wa ka de kawe ni ki wa ki ba yo sidai sa sar slong thatu ka dik jing sha ba ka ni sniam ka ba terkhong du ne ka wa yo ne Kadai himata suniam kan terkhang tam do na to beras kata suniam da makana terkhang ru kam da kata tanda ke mata suniam tu lalang sama pelak ya telang wada international ru dan di itu kaum sajen ya khamuna ka ken ke jing sa kata so pe kum kanong rep jing duna kakta yi kinang riap telat na kalakta yi kini ki riap chur ki riap sala ta kat ngababo kum langsung tu bakum dia so lasu ya terkhang lasu ran telang ba cu kelem ya so nakato katulong gila poi pat kam serum agaba pinji ba pet kala serang mendon ka sama kimau bahe kirang pau bat ka ka klebit daw siap te kam don su kam chua ka ka basngor ka bakoy bat kani kanang yat kani kadi kanti ka bakan yat ka ha du bakan dapoy sa thi sewa kadam jo ka mokla nakalian ki officer katanat PHE ba kanthop yo ba kan cyber kharbuli ba precious majau ba dimar wan khar ha ba kren ba kakenhun kinong tho kubor hadam mo plang kila kubur ba kajingdon ko ha kate kadam mo plang kala ya su ha ka ba julong baro sikata iba dimar wan khar pi kumu junior engineer pi depet ya kani te pi syam kumno ba kani ka level mentak singi kadi katno kadi dasi kadi kat nyo san pun nyo po meter mitaron amot kalahiar akhir te haki ni ki kendiat sengi kala khamhiar susu ne kadi ba mentak singi kadi ka ba kala khamher ya ba kidiksi ba ada kala khamher mentak kala nang hiar susu te ba kensai mapi pat badipet ya kani kumu SDO ni te long kai jing siam jong pi kani ka jujane ka 4 jujane ni kalong kumlo kani kadi kumlo kadi siam jong pi experience disebut ba debet mak rawan kerpang saya ni jana te kani kadi kasin ka ba mara aru kala chateng kani jinja di
ira yo poi ka pentra ka hi ra kan ni ka ja ni sapai ka por ba kan poi ka jing ja ni ru ba in sapai ko se selo Pi kenal arpuar ka hanu kan no ka ya. hakini hi level nomor ba Kan tu poru ka ayom ka jinglong jong ka mariang lu ka long kumni ka jur ka ler te karang bang chang te kumni hi level om ben ka pai tu 1.8 1.9 last time ni baklanga dah 2 point something ka hiat level te ya mentai kadang long 1.7 1.8 EQ hier Meter. nama Maka normal level. normal level Normal level ka di kan no ba? khat khat san yung yo pen san Okey. Ya kamu tu anang hiya. Tiba proses majau mo people kum junior engineer bari kwi pan ya ki overall you ya kan ya jong kan ni kadam. Pisam kum no. Kani ka giat menta pi maintain ni ka tu. Te pisam jing ya ye ne man pli ban khang ban ni kum no. Na kawan ka flash flood te piak nya khang. Te kidon kinu no jing ya ka pi kum no. Aku beli sibun ba debit. Oh dah hakabede kata ngibu ya kani jingsha ka FRL jang ni kadi khasan prapo dei ka normal level ka bangibu kadi khasan nyupunyo poinsan FRL kamon. full reservoir level Okey. di ngibu ya ketu kani gap sang ni kanang ba angkias kanunu ka emergency ba ngila ban kadang-kadang ka trip kalan jo kalaj ka kalaj kamdon di ngila ngihap balik manuali kani giat bat ha tikpo ngidan kam kapur kendiat nam tajung ngiru ban ra giat nata kadang ni berbon minti nya kan kelebel khatsan nyu pensan bat kenang te na po fasti su gila pan pom ya ka ha ta kom ba kanundon ju thut ikiru Te ba di mar kamon. Na kalib light. Pensan. Pile lo. Ada kalib like kensan de ngidon kam kibri kumba. Nyungut hangut staff. Dringut kin operate itu wheel. Libar tu. Madon arliang pi. Te wepat lo haprong support do katai ka yeng tai ba un control yang brake pat kan. Yang brake yung ka jong tu ka motor kan. Te kan no por ka sim da pile da khti. Ketika daksi ka kalau slim ba man ra mar ba kalakia katai ka skin plate kan. Kalakia. Imat si put ban ra ka simpor di kental pi ba. Ate. around Kaya 6 hours ban khang. ban plate tang kata siput mo Ban play. Ti subo menta pila play da ka motor. Maka don ka light. Ti ka simpor kan lo. Kang motor kam slim. Tang 1 minit ko ara sa mitar ko ara. Te kamu lara kumlo mno kawan ka slap ketsan. Kawan ka flash flood. Pila don lupa ka FRL. Te ban penha kan sim san riu kan ta kamu ka tela push ni em. Ka push ni ta lo ngilong alert pakin next stuff. Marba ngihap long ready kan no por ba. I ko laki ko umro ngi pinher no. I wa her pat ngila stop na pinher no ki. Le manual ko kim bonsin marba. Adang ino hai ya karum long da ai lo ero kam long ngihap bon staff. Abdon minimal kan kalau. Te palop nong pet ya kani ka kubor. Kumba pila yo I haune o mau nong rem. Ar punyo tarik do nai wing ar hajar nyo. La penyeng scam bat pen inaugurate di pajba dai I menteri rong ba do I barim ni jongi I mahe di lapang. But kani kadi ka phase 1 ba ai ya ka Shillong mentala don phase 2 sa phase 3 tenang teng tamba kani ka original kadi ka sedang ya ka tolong bat ka lat man ai Shillong jong ka PhD te kumba kalong menta ini iwa I menta kani ka ka bala alang suki kadi na kato kasos ka yo bat ka nangar mangipni pi menne kiba la pau sang ki mau siang bat kita ka ba keto tu umru akhre tu siam te suki pasuki kito ki itu I la tu man ngimla chu banong itu kum kawai la long kumi wa doj te kawan ka jing sene ublei la ban show kan ni pembakat kumba ka jing itu ki officer hang ni ka level kala hiar kumba sipo put I telada kan ni ka suneng kan long kum ni num non slap ka jing ma ka bakrau ka ap yangi na kata ka daw nga kerpat ye pi na ka basuret so bahaya le kat bala ban
tingkai kun show balong adkar ka ba pendong kampum kimnon kam ban play ya ka korpul tang siteng rula biak wan no penslei bo iki float ki sintex jong ti daladap kala lebi itu ibajau kendiat pila ban pelang ngi hab ban tingkai so Bangalore ki brave ki hab ban tien tang bandi ngi ublei ulang ai ngi tongin tingkai ka sa ya ka e jing ai e jong ublei ba doiru jong ublei trai kan rat ba pasun mileng kan ba nginyo uslap bu paho pahai kerang ba nginyo ka umdi ka babiang kinong rebru kinum jam jinge jing jenjar bat ngakwa ban banjur biang sa sisen ya piko pai ba song ba tingkai long adkar ka puno kampum nai le paho nomor ba hoi haying la jong kabyang ki para marjan la ban kerdo ba kan poi ka por ba haying jong piru in kerdo kumalong menta ki babon hi ki long yeng sulong ki habat thiet ar lai sim steo bat ka tu ga de ko underground ko pop ba la chu drill te kalong ba kalong ka balong mandi ni bamlong mandi ngim la tip te ka jing up nam ta ka ko ka khiaro ka don kini de ko bala treat la khoi la filter nang mangila bandi bet na ka kon wat kan rum wat ngidang penon kami ki awak gua ru nrei kalong dala de ban treat ikani kalong kalong portable drinking water tinga kerpat pi sobha ngin hap penyelong adkal ban burom ne pensa ye jingai e jong ublei nakabantau mo for sasisin but the video journalist kit borlang kan pungor mga David Laitang say bye bye. Haba penrap lang ka executive engineer PHE electrical ka kong sarakini pertu kalayat ho baman la kasni kejupan pay hado san puay milan litar ka sisngi syakipat ba nong penakam jong kanong ba silong. Kublai pi kong kum I way na ki officers ki engineers badi kmi ya ka electrical division ka balong ka tanat wa kong san takam don ka electrical division pirum lawan pom tingi sem ru ba ki don ki jing e ba pi kendo kat kum ki jing lum kubor jungi ki don ki jing e ki ba pi kendo adeng kong ning sap kat no ka load ka ba pi don kam pat kat no ka load ka ba pi la don ka jing e soi so skolar bat ka MECCL ban supply shapi kong somase itulam ka load ka ba ngiyo gede ka contract load demand load na po MECL ka poi pumba 1000 saus pa kV te ka load ka ba ngi don bat ngi ka ba ngi don kam ban pomi ki pumps ni ngi don utility ki pumps lightly ki ba ki working but lightly standby mo te kini jong ka first stage but second stage tu ngi don lightly working but lightly standby te na banta kini ka load ka ba ngi hap pomi ko for Greater Shillong ka kalong kumba hapo 1000 kilowatt and also kini don kam ka load ro ka bangin pom ya ka backwashing but kini ki clarificator bakan penya ban pen treat ya ka hapo water treatment plant hang tu ngi don ki load ka ba hapo arspa kilowatt the total ni shim per day ki kan po hi lahajar arspa 1000 kilowatt within that. Okay, kalong hapo kat kum ka sekolah ba pila soi te ngi song toro ba nakapor siya kapor ka ni ka jing pom ya ka ba ngataray pi pahap ban pom baro chi ngilenter 24 hours te kathut no naka daw ba ka boarding ka lip kan san klem da jing penpana ka shu lip la ka lik blood te kakta kumno ya ka ni ka process jong pi ban pom bat ya ki kor ki mor jong ka PHE kalong kumni ken namar ba kadi ka Greater Shillong hi kalong ka de ka high head pumping station ka high head means kani ka jing ka head ka ba high ka ban means budget ma he ka ba lies pa ar meter te pumping te ban ladangi pump suddenly kani ka ka trip ka light suddenly kani ki pumps jungi ki stop and function that means kani ka dalang hapor ba kay dang pump sejrong suddenly hap stop ka la sange ti kalawan biang support ke dalakwan support ki water hammering kani ka pinsni ki pumping machineries jungi te na kata ka daw ngi dala ki trip ngi jinjar mangi ken dala slang ban dala ngi hape kini machineries ngi hap repair ki most of the time ken so kali off hand mentau slam kanu sin la trip pi don jingken don ki how
Kidon ki diti Cuma aku setio kan lusin. how can ka how bana April hi bana yayong te ngila almost every day ngi ka trip hi namar ba because not the issue is the kare ba ka la long ka le air ka la long ka ni ka long ka la shitom hi ka pli jong MCL ban pe namar ba ka non different kind of faults jom ki kin hab ka earth fault kidon namar ba ki sainar ki ya na nimba ki ne ki jungle ki so obviously kin don hi ki earth fault hong to te namang ta kata ki trip kani ka system joni ro But the trip system kakta halu kan ki machine yung bi. kakta iki machine ken tak should trip na ka line na maulai line lene na 132 kV by 33 kV ka feeder line na po moflang substation automatically ka ki trip Kawamot ka jingim ka lifespan yung kini ka machine kan kakta kan jud. kata Kung makalong menta kidang long em. oh kidang long Kinang ne. kidang ne kidang long Kamlon ka jingma. kam don jima nothing Hagashi singi ka Shillong kano gallons kano liters kadon kam ka kumta hi ngi pump around 51 mld million liters per day. million liters daily An kata ka labyang. that is the capacity jong ka plan jumi Okay. Tingi song turu kawai ba kamdi shu baka supply tangi ka Shillong kala kantup ka Shillong agglomerate ru parts of it. Di hatu kata kam kata ya ka distribution I mean nang duna shu ya ki proper Shillong. Come actually Shillong agglomeration katu ki areas actually what happened under phase 3 ngihap katu ka area jong Shillong agglomeration katu ki don So that is considered play. okay thank you so much Ban pensha shu halor kani ka chief engineer ka tanat ka kong bilendam ka layethu ba ka jingrong terkhong menta usnem ka dei ka ba khamjo shu banya ka ba julong ban la usnem ka CE ka laong banang ni shakmat ka la ban kham terkhong shu na ka jingdon ka jingkala ka meriang Kong lindam kulish bun ya kapor jong pi ngila yo wan mantingo ya ki main telong ki ba pendapum ya ka Greater Shillong Water Supply Reservoir ka wa yo bat ka wa tengar te habang ipek kini sengi bat menen bat menne la ima sha dada ka yai ne kumni te kamun ka bat kan poi sor Shillong kan long ka bae te nakaliang jong pi kum I he do jong ka Public Health Engineering Department padi kmi ye kani kong ke gi jing sham ke gi jing ki challenges pa pi ek do manta bat ki ki lat ki lenti ki pa pi persang ban try ban yele ban solve ki ban maramot ikini ki jing duna ban pen bahai ki kawai kalong ba ngi yo ki umbang umdi na kita long Tigini kita long ru kidi kita long ki ba kumong na kaktin pareng kidi ki rain fed sources kata kamot bala daw dan uslap kamot ko umru kapoho kabaning kong kalong ba kini kita long hi ka source hi kadai niki springs dan ni siya but kat banang ya kinang he kitu kinang one ki other tributaries ki other shinyar ki join lang ki to but ki form ki rivers and streams ki jongi te hendrai da ka jing dan pada jong uslap kapen he ko pa ki tolong but ka PRC department pada ka tap ikini ki sources kanang bangila man pinbyang ki ko di na meta pa te kumba kalong man usnem hi kini di kapor ka ba rang terkhong ma but kumba ngai phi kita long ladang imyo hi uslap ti kalong ka ba bakin sustain kata ka di ka wi ti ka ba ar kalong ba menta usnem ni le ni ba hale se kala anang khamlong terkhong shushu banya ka baju long ha ki bi ka kisnem but nang ni shakmat hiru kala ban kham terkhong shushu nomor ba kumbang tip and the climate change kaba which is happening right now and ka shong ha ki but ka jinglong jang kamariang kalong punta ndri ka jing ka mi na kaliang ka department ni de ka pala mang pinbiang ko umba umdi na mentai ban ba
but ya kete ka dam ru la shna ka to kom bangila ban pendap ko but lada even in the present circumstances ru kamot indang la hi bangin ai in sam ko bam di shi ki ba for another 3 to 4 months kamot lai sau banai another prevailing circumstances kamot balada dan slap Henry ngikmi lenti ba uni udu banai me te halesi apo si banai so kat kom kata ka prediction apo ka IMD bangila banyo ya the first rain lani monsoon jong nu snem te hopefully can the situation can improve a lot tambalong nevertheless ka jingkwa ka jonga ka yaki pa kalong bangan kentu kalong ba kin kunai ko kin pendan kam adakare ko and there are so many kilat kelenti ba phila bande kita kalong ba kumya ko wi ngila ban reuse ko lani pendan kam yang ko ka bangila ada pendan kam nomor ba ya ko hi ka ba ni supply shi pat ba 70 to 80% lani hinyo pho shaka proper percent jong ka to ko it comes out as used water kamut ka ka bangila ada penan kam te henry ya kani ko la dangila ban reuse kamut bangin penan kam yang kani ko hakilat kilinti ki bangila ban perkhat hi kamut kan pendunai ka to kecing penan kam ya kani namar ka ka bangi sam kani ko bam di henry ya ko bam di la da fi penan kam no haba fi sat kali lani haba fi penan kam ban sat klau sat nala lani fi ai jur ai sentiu te kalong ka contribute kata ka water wastage kan mo kumungi de henry ya ko ka ba halase phila da penan kam ban sat jur sat khau ya ka to ko phila ban tingkai yo to ko mat penan kam ya ka haba phi ai jur ni ai sentiu dak to ka juk in fact it's very nutritious na banta ya ki jingthung ki jongphi kata de ko but ka ba ar kalong halase ya ko ni ko ka ba phila da sat jingkling i ber khai ka to phila an penan kam ban sat kali sat nala sat khlau kita ki judicious use of water ka bangila bangin kentui ki pat ba khanang ba ken namar kum kani ke jinglong jang kamar yang ni hap hi ban le yakini ki activities ki jongi khanang bangin penduna ya ke jing penan kam ko umba ke jing lip boarding kha kalong ka pentut tang ya ka supply jong ko mar phi pom ya ko arsa ko ta si tama jing lip kha klam de pen bana pat ki belong kendet kan san kat kum ka jing song tho jongi bingi kren ki officer jong pi kadon ka jika up kadon ka jing mai ki machine ru ka ta kendiat pila pan pen yu yangi kumno ka jing lip jong ka boarding ka ta ki machine pan jong pi kam tam ki pom ko ki ka ta ki machine ne kata tam ki pom ka pi tang bangi ngidang gele hi nagalyang ka department ru ban penha kanang bat ka jing ya trelang bat ka MEPDCL kanang ba kan pendunai ka ni ka tripping nomor ba nada kan don ka ni ka tripping jong ka power supply ru ka sha ko shalong ka kata shbon ha nomor ba ni hap ban again ban synchronize being the pumps the it affects around kumba shikanta arkanta perhaps lada ka tripping ka kamlong mo te ka kam bon shu so as a parting message nakaliang jong pi ka ga jing kentu si ki pajba ko ka jing kentu si ki pajba te ka long bang hap anting kai ga ni ko nomor ba and we have ka jing long jong ki pajba ru ka long ba we have not priced the water appropriately kamot teng you know habang ni sngo bang yo kamot ngim tingkai ya kanu ko bang yo ngim ju tingkai de henry la dangi su tho pada bang haban price water appropriately kanang ba people will understand the importance of water and how priceless it is